Ki pulit Kamaulai Police Station ha kajan miet jong ka arpau tarik unailar hajar apusan kila yo ban kem ya kawai ka kenhun jong kisnar nong khayi drug ki bajudan kti ban khayi drug hapo ka nong ba shillong ha kani ka kenhun ka baran sawut ki basya kem ha ki pulit ha ka por jan miet na Maulai Mauro Sanker uwaina ki udai usaranda HNLC. Kini ki basya kem ki kentup ya upindap bor lang pede ubuju khot sin kum ubor jabin ha kapor budang don bat kaseng HNLC Ugopal Chetri Riksalan Martin bat usinarius bla na katelong khubor kabayajan bat usilong me lala ban yo lum jingtip ba ha kapor balet kem ya kini ki sawut ki bayadon lang ki don hadu sangut henry ya uway naki lapalat no namar ba uday tang unong di ya menta ya kini kisawut on sara sya kayeng bishar ban bishar bat ba katanat pulit kan pan poru na kayeng bishar ban yo penlong jing tokit yaki. Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajing som yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya